kyrpang ruh ïa phi baroh kito kiban sa shim ïa ki form, ban fill up ïa ki form, wat nym klet ban ynda ïa u number phone. Sngewbha thok lang ruh u number phone jong phi ha khri jong ka hall, khnang ban pynsuk ïa ka jingtreikam nangne shakhmat. Khublei shibun. Ha u Prah! Balei dang step na trep? Kham ïa to shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun. Khublei kyrkhu ïa phi baroh.